le se bun gi ba ong ba ka dai tang ka khana puri skam ka bomdan hanrei idak kishin gi pen I ba ka dai ka khana da kum bai pan ka khana chpang wei Mawbah ba he kat ka trok dampa bla pensyong ban long kamra spo kum ka Ïing hasnong ringi mau sau ka baron hathan sora bat kat kum ka jing tu khana gi Briew handai la Shna da wei Briew da ka basu Pyntyllun yau ne mau ban long kum ka Ïing bat usa ro ya di hakate gi jaka ya uni Briew latip kerteng kum munition bat kat kum ka jing tu khana orang ba snong karngi mau sau ba lokisan senrem uni Briew deu ba he handai ulong kum balong lem ki wei handai udeu ba klan ba satar bha hak tak por kani kadak kasin kadang don haduk menta hak ba ki Briew kria bu tar menta hapo utai umau blasna Ïing uta Briew handai hapo jong uni umau ka kamra ka he ba batla bansa hadu sipo ngut gi Briew om tangkani handai ka wei pat ka khana hak snong ringi mau sau klong ba ka donru usnrang mewa hak ba wala rung tau kla ubolong kum ka meu menhandai hadu ba upei thleu lemba renghong nak benta kinong lekai ka snong ringi mau sau kanlong ka bas ngiu tnat sibun bakin pelut por ban lech yang ban pej ya kita gi jibu jing sat kemariang gi badon karhai Briew Mawbah thmu Briew bau song Ïing ni bertem tau munition yang ni tu bom nang tin jarong yak ne penang Ïing lo Ïing slap te kata kan ra ulah kan ra lupa dia tau sa bom minum mau sang yak ni tu sa song Ïing pat ni sai kisnem yo pi jan jing tip ai ta kisnem tem tip men undai ba kan ana la slim ba utau Briew mur bom no ba klan bolong no na jing ye thu khana jing ya thu khana kilong hi kum ngium ni rồi bạch bạc thằng bầu đều mình xua thì làm tiếp mà dễ yêu rồi đúng thì chạy dễ yêu tiếp